Kani gede ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor man puli di kesan li jana. Kimat bakongsan joko khubor. Yero Menteri rang Badu Narendra Modi halor ki mau jam jing job ka Make in India. Ha ka jing dap shipos pura ka jing trikam ka jongka. Ki jing puli jingmut halor ka Andrew Waqf Amendment Bill minta ka kenti ki long ha ka rukom ka bakham yar ong Menteri ke Sarkar India awak kami ikam ki bede bikiret pa jongkari ukiren rijiju. Aji menjur ka dorbar kabinet ke Meghalaya halor ke jengtemu penyar ia ka kad ling sun ha umroi ke bansang dor hendrus paklur tengka. Bat let ia kendu ka kenhun mi khmat ka Harijan Panchayat Committee bat ka kenhun mi khmat na Amritsar ia Chief Secretary ke Meghalaya halor ka kampen kenria ying na them yo mulong. Ki khubor ki babnia. Menteri rang Badu Narendra Modi ula ajing ro halor ke jing dap sipus pura ke jing trekam ke senja Make in India. Haka kubor ke ula pelat leng baka social media Modi ula kedau baka Make in India ke penpau ia ke jengkut jengmut jong kisis pak sapo klur ngot kinong India ban pen keladur ke negeri syaka slam ke ban penni ikimar bat ke ban sei ye ki iki betamai. Menteri rang Badu ula banjur halor ka thong jong sarkar ban penislur ya ka Make in India lengba barok kilak kelenti kat balak ban yo. Modi ula ong ba kalong ka iki ke badi hok ban yo jingero habaki jing salan mar kilanang kiu hagi benta ba pero jong jing trekam habalala bante ya ki jingle ban penni ngan ome ka tu habalala bante ya ka jingla ban penni ikimar ye ki jing trei bat kinong trei ki balat tibet ban trei ye ki kam ki ba pher ka ba pen klan chu menta ya ka yo ka kot jangari. Menteri rang Badu la ajing ero ya baro ki tu ki bele 3 minute klep that ban penlong ye ka Make in India ka phang trei kam ka ba job ha ki ni sipos nem ka jing ya lenti. Vice President kari Jagdeep Dhankar ulapli pada ya ka benta ka baar jong ka yopen inam ka Uttar Pradesh International Trade Show ha Greater Noida nen gasngi haba ai ka jengkren pli ya ka tegalempung Vice President kari ulakdo halor ka benta ka bakongsan jong ka rukom trekam badaki kor keyboard computer internet ka balap tip ka digitization batru halor ka senja Make in India jong ka sarkar hakaroy ka manjong kari hagi benta ba pero. Katiga yu pen inam ka bahasan sengilenter kan kut haka arpundai terik menta ubnai. Katiga lempung pen inam kan penpau perthai ya ka lat khayi pateng bat kalariti jong ka jela Uttar Pradesh bat kan peniru ya ka Vietnam kum kari ka bete lok bat kari India hakani ka benta. Ya ka benta ka menengkong jong ka Uttar Pradesh International Trade Show la pli haus balalet da ka Presiden kari ka Draupadi Murmu. Menteri Ketenat Minority Affairs jong ka Sarkar India kabalong ketenat ka bakmi ikikam ki bede bikiret pa jong kari ukiren rijiju ula penpau ka jengkermen baka Joint Committee jong ka Parliament kabala thau ya ka ban kmi bnia halor ka Andrew Waqf Amendment Bill kalaban penpoi ya ka kaipot jong ka ha ka tayo ka banengkong jong ka dorbar telang ka parlimen ka ban longshen ha ka ba ula ong ba kat aduk mentah ketika komiti kalala ban yo palat siklur ki jing batai bat ki jing ajing mut na kelengkari ha ba kren ki nang patai kubor ha ka jing dap sis pa asngi ki jing ya lenti jong ka tenat Minority Affairs ha ka sarkar 3.0 jong Narendra Modi uri jiju laong bagi jingi pili jumut bat ki jing lum jing tip kirang ya saprang bat ketika komiti menta kadang wat iki jing ai jumut bat jing peninya na ki kenhun seng beper ki badai nakaliang ke sarkar bat nakaliang ki patba Menteri laong ba kam mensuaru lale ya ki amendment ne jing pen kelai ki kendon ha ka Waqf Bill hendrai minta ka kenti ya ka jing pili jumut lale akar kom ka bakham yar kabalong kalenti ke babha na kabenta kasensyar patba. Kani ke kubor kawan sepi na ka AKASHVANI Shillong. Ka kenun Menteri Kabinet jong Sarkar Meghalaya kala aji menjur halo ke jing temu jong ke Airport Authority of India AAI bat katena transport ke jela ban peniar ya ke kat ling sun umroi.
Habakran ni kinong patai kubor hadian bawai ke jingyalang ke kabinet nen ke sengi menteri rang ba ke jelau Konrad ke sang mau loong ba ke te ke jing temu ke dengkam ban yo ke jing menjur na ke Directorate General of Civil Aviation DGCA. Kat kum ke jing temu ke jing penyar ya ke kat ling sun ya umroy kan sang don rus pak kelut tengka bat kani kan kentup ya si pak kelut tengka na ke liang ke Sarkar Meghalaya bat san pak kelut na ke Airport Authority of India. Katong kalong ban penyare ke jaka hiar lingsun da san spa nyupui meter ke badan kamsu sa arpu eka ke jaka ke benta jong ke GCA kalong hakikam ki bede bat ke jingsingan ka kenun mikmat na ka harijan panchayat committee HPC kalalik ye kendo yo chief secretary ke Meghalaya uba DP walang ha secretariat ban ye keren ye tai bat halo ka jing penkendria yeng ye ki lai spa sapu atli kilong yeng na tem yo mulong ha ka te jing kendu kinong mikmat na ka HPC kila penpau ye la ka jing sngo ka jong ki hikmat chief secretary rengkat ka jing ye ran lang sakawi de ka kenhun mikmat ka balawan na amritzar ban ye pli jing mod lang halor ka te ka kam ha ka jing rakhi ka swachhata hi seva campaign ka balong ha ka lengkari ki bor penya district ka Southwest Garo Hills da ka jing tre lang bat ka SBMG Southwest Garo Hills kila penlong ya ka sales day ha ki kerpong jong ka DC office ha ampati kate galempong ka basisi kala long kum sibenta jong ki senjam tre kam ban kanti ki jing le khoj ka jing khoj kaban kentio ka kot kya bat ka jing sim kya pedeng kinong sung snong baro halor kini ki benta ha ka district hi barok away ka ba ka thong jong ka kalong ban penlong gi saudong sokun ki ba kham khoj bat kham jerngam kum si benta jong ka program la penlong gi jing ko tho SC ha baro south li ki block jong ka Southwest Garo Hills district bat ru da ka ba penslur ya ka san perkhat jo ki samla ban penpau leng baki kam halor ka jinglong kongsan jong ka jingkhut jing suba bat ka jingkit kli baki dan kam bandan ha ka bai dei bat ka jing sumar tengkai bat pene pensa ya ka mariang nakadaw baki dan ka tuka ni gidukan red ki bade yo dumadi secret dumabam bat ru ki wiki kenja duma ki babunjat seki khna red ki bahapo khat prasnem karta ha ki jaka yo ha ka thanyong po bat ru ki jaka ki ba marjan bi ki jaka puli klem dan kanu ka jing bot renti ye ki kendon an ha ka bade duma seki dong thin da ka ba pen khenru ye ka section ka ban riu jong ka an cigarettes and other tobacco products act arajar afulai lani ka kopta kabamana ya ka jingdi ya barok ki juma seki khna ki bahapo khat prasnem karta u deputy commissioner ka Ribhai district la peni hukum ya barok ki nong di dukan ni nong di madan ki babu duma ha ka thop ki mar baki de benda bu ya ka jing tho ka ba la bani ipat ba ka badan ru ki jing maham ka bala tho sale of cigarettes and other tobacco products to person under 18 years age is strictly prohibited and a punishable offence. Menteri rang badu kari Narendra Modi rengkat bagi Menteri ke Sarkar India ki berkentup Menteri Korbari Amit Shah Menteri Adari Rajnath Singh kira lek kan maburam Pandit Deen Dayal Upadhyay ha ka lengkut si kha ka jong uhun ke ski ha ka jong tho ka ba ula peni ka social media Menteri rang badu ula ong ba ka Antyodaya ka bala sandur do teori kraw perkhat jong kari Pandit Deen Dayal Upadhyay kan le ka benta ka bakongsan ha ka lenti sa kathong ban penlong ye kari India kari ka balakiu sa prang ha ka sinjam ka bakongsan ban kentup i samla jo kari ban penklan ye ka rukom ajing sakri he jing ajing sumare ka koi kya katanat youth affairs and sports jong ka Sarkar India kala pelat pet ba ka program seva se sikhe hapo ka sinjam trikam jong ka mai Bharat Kata program kabala play ya ka jing sedang trikam ha ka khat new trik unta upnai nailur arajar apusau kanong ka sinjam trikam monsuba ha keleng kari ka ba kathong jong ka kalong ban pniu jing kai pentibit ye ki samla kari da ka ba ki le bat trehi dalaki jong ki kiti katu ni ka khubor lakut ka bala wan shapina ka AKASHVANI